Ka thong ka jong nga hi te kaba ngan mih shakhmat na bynta ki longkmie jong kane ka Pariong Mawthadraishan constituency. Bad kaba ngan leit ruh ha ka District Council ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur kumba la ju buh mynshuwa mynshuwa. Kumba ngi la ïakren ïa kata ka issue ba ha kane ba ïa ka kheiñ kur kheiñ jait mo, ba ki ong ba kin shim shi ka jait kpa. Hynrei nga kum ka longkmie nga ngeit ka dei ka hok jong ngi ki longkmie. Ka dei kaba naduh ki longshuwa ki manshuwa ki la buh beit ba ka jait kan don beit ha ka kmie. Te nga ngan mih shakhmat ïa kata. Ngan pyrshah ïa lada ki ong ban shim ïa ka jait kpa. Ngi don hi ka jingskhem namar ba ka jingïeit ka jong ki paidbah ka jong ngi ki la wan ban ïasynran lang bad ngi ruh mynta ka sngi. Nga ngeit ngi don ka jingskhem. Ka appeal ka jong nga sha ki paidbah ka long ba kin ai ka jingkyrshan khnang ba ngin poi sha ka thong jong ka jingjop. Namar ka jingjop ka jong nga ka long ka jingjop ka jong ki.